Ngin ïa pule ha kane ka por na u Mathaios ka lynnong kaba 21, ka dkhot kaba 28. Kane ka dei ka dkhot ïa kaba u Jisu u ai ïa kata ka pharshi. U kren ïa ka pharshi ïa kita ki nongsngap ha kata ka por. Ba kane ka pharshi ka long, ba ka ktien Blei ka ong kumne. Hynrei phi mut kumno, u briew u la don arngut ki khun. U la wan ha uba nyngkong bad u la ong, ko khun, khie leit ban trei mynta ha ka brisoh jong nga. Uta u da ïathuh u la ong, ngam treh. Hynrei hadien u da kylla kaba mut bad u la leit. Bad u la wan ruh ha uba hadien bad u la ong ruh kumjuh. Uta te u la ïathuh bad u la ong, ngan sa leit ko kynrad, hynrei um leit. Uno na kine arngut uba la leh ïa ka mon u kpa? Ki la ong ha u, uba nyngkong. U Jisu u la ong ha ki, shisha nga ong ha phi, ba ki nongkhrong bad ki nuti ki leit ha shuwa jong phi sha ka hima U Blei. Kane ka dei ka jingkren kaba u Jisu u ai ka nuksa, u ong u don u kpa, bad uta u kpa u don arngut ki khun, bad kine ki khun ki dei kiba ai la ka jong ka jong ka jubab ka jong ki. Lada phi bun khun, nga ngeit ki don shibun ki jubab kiba ki khun ki ai, bad haba don san ngut ki don san tylli kita ki hima, ki don san tylli kita kein ki jingïapher, kin ym long kumjuh. Te dei nangta une u khun ba nyngkong, haba u kpa u la phah, u ong khie leit khun shapoh kane ka brisoh, khie leit trei. U ong ngam treh. Hynrei hadien u la kylla kaba mut bad u la leit ban trei. U don sa une u khun ba ar, u la leit pat ha uta ba hadien, ong ka ktien ka jong U Blei. U la ong khun, khie leit trei ma phi ruh sha kane ka brisoh. Une u ong hooid ngan leit. Hynrei u shu ong tang ka ktien, hynrei u khlem leh, bad u khlem leit ruh ban trei ha kata ka lyngkha. Te dei nangta ba u Jisu u kylli ïa kine ki nongsngap, u ong, uno uba la leh ïa ka mon ka jong u kpa na kine ki arngut? Bad kita ki ong uta uba nyngkong. U Jisu u ong shisha kata kaba ong ma phi ka dei. Uba nyngkong u la leh ïa ka mon ka jong u kpa. Bad u Jisu u ong, shisha nga ong ha phi, ba ki nuti bad ki nongkhrong kin leit ha shuwa jong phi sha ka hima ka jong U Blei. Kiba nyngkong ka kren ïa ki briew kiba dang im ha ka pyrthei, kiba dang im ha ka pop, kiba dang im ha kata ki jingkwah thala, ki jingkwah brai jong ki. U Blei u khot ïa ki, u ong khie leit ban trei, khie leit sha kata ka brisoh ba phin leh ei. Kim treh nyngkong, hynrei hadien ki da kylla kaba mut bad ki da leit ban trei, bad ki da leh ruh ïa kata ka mon ka jong u Jisu. Haba nga peit ïa kine ki sngi kiba mynta, nga i ba U Blei u pynkylla shibun bah ki mynsiem kiba kordor. Ba nga da sngewkmen haduh katta katta. Bad kaba kham sngewkmen ka long haba wan ki briew kiba thymmai, ki briew ki bym dei ha ka niam, haba ki wan ban pdiang ïa u Jisu Khrist. Ïa kaei ba ka ktien ka jong U Blei ka ong, ïa kata ki leh. Hynrei kaba kham jwat ka long ïa kita ki briew kiba la don lypa ha ka niam, kiba la tip lypa ïa ka ktien ka jong U Blei, bad lada phi hikai ei, ka kham eh ïa ki ban pdiang. Ha khmat jong ngi ki ong ka biang ïa kata, kin phah duwai ruh ha ngi, kin ïasyllok ruh bad ngi. Hynrei lada phi ong ban leh ïa ka ktien ka jong U Blei pat, ka jwat haduh katta katta. Ka long to ka jri kaba phi la tan, oh, ka la wan bha. Hynrei sa tang shiphang da phi pyllait, ka wan biang shajuh. Te dei nangta lada nga kren ïa kane, nga lah ban ong ruh ba ka don ar jait kita ki dohnud, ka dohnud maw bad ka dohnud jri. Une u khun u long kum u maw ba eh bad um treh ïa kaei kaba u kpa u phah. Um treh. Hynrei hadien kata ka dohnud maw ka jong u ka pait. Ka kham suk ïa u maw ban pait. Bad nga ngeit don hapdeng jong phi kane ka sngi kaba mynta phi la long sha kumta ki nuti, phi la long sha kumta ki nongkhrong. Ki nongkhrong ym dei kita ki nongkhrong kiba khrong pisa, hynrei ki nongkhrong khajna, kiba dei ki officers, kiba dei ki elite, kiba don ha kata ka post kaba heh. Bun hapdeng jong phi, phi kyntait ïa U Blei mynshuwa. Hynrei nga sngew ha kane ka sngi phi pdiang ïa kane ka ktien. Phi la kyntait bun bun sien. Hynrei mynta pat ha kane ka sngi nga sngew phi ïohsngew ïa kane ka khubor. Bad mynta phi sngap bad phi shahshkor bad phi kloi ban kylla kaba mut bad ïa kaba phi kloi ruh ban trei ha kane ka brisoh ka jong u kpa jong phi. Bad nga ainguh ïa U Blei, ba nga ai khublei na bynta jong phi iwei pa iwei. Phi don ïa ka dohnud maw mynshuwa, hynrei namar phi la ïohsngew ïa ka ktien ka jong U Blei, ka dohnud maw ka la pait noh namar ba ka dei ka ktien ka jong U Blei. Ka ktien ka jong U Blei ka long tyrnem, ong ka ktien ka jong U Blei, kaba pynlwet jin ïa kita ki mawsiang. Bad nga ngeit haba phi la ïohsngew ïa ka ktien ka jong U Blei, ka dohnud maw ka la pait. Bad mynta phi la wan sha ka jingkylla kaba mut. Bad mynta phi rai ban shakri ïa U Trai. Praise the Lord. Nga ïaroh ïa U Blei na ka bynta kane ka rai ka jong phi. Hynrei kaba kham sngewsih ka long na ka bynta kita pat kein kiba don ha ka niam, kiba ong ngi shakri Blei, ki leit sha ka jingïaseng, ki duwai, ki pule ïa ka ktien ka jong U Blei. Hynrei ka kam ka jong ki pat ka long pyrshah ïa ka ktien ka jong U Blei. ka kam ka jong ki ha kaba rieh ka long thik kum kata ka pop ka jong u Akhan, ïa kaba u la buhrieh ïa kata ka pop ka jong u, ïa kaba U Blei u ong phim bit ban shim ei ei ruh em haba phi leit ban leh thma bad ka Jerikho. Hynrei u Akhan u la buhrieh ïa kata ka pop ka jong u, bad ka pop ka jong u ka la wanrah ïa ka jingtim ïa ki Israel. Bad don hapdeng jong phi kane ka sngi phi tharai phi ong ngan leit jingïaseng beit, ngan shu leh beit kumto. Nga kwah ban ong ïa phi don ki briew kiba edit ïa la ka jong ka dur ka jong ki. Shu edit. Ba kata haba ong edit ka mut kumno, ha khmat jong ka pyrthei i kumba ki riewblei eh. Hynrei nadien ki dei kiba shyrkhei, ki bymman haduh katta katta. Bad ngam kren pyrshah ïa phi kane ka sngi. Te nga kwah ban ong ïa phi, wat nym edit ïa lade. Bun ki briew ruh ki long kumta ha kine ki sngi. Ki ong hooid Trai ngin shakri me, hooid Trai ngin bud ïa me, ka long thik kumne u khun uba ar. Hynrei ha ka jingshisha kim leh pat ïa kaei kaba ki ki ong. Ki shu lamler ïa U Blei. Bad ki shukor ïa U Trai. Te dei tang kwah ban ong ïa phi kane ka sngi kaba mynta lada phi long kumta, wat nym long shuh. Namar ïoh phin lyngngoh. Ïoh phin lyngngoh. Te dei tang bneng ka dei ka jaka jong ka jinglyngngoh. Bun ki briew kin lyngngoh da poi sha bneng namar ïa kita kiba ki khmih lynti ban ïohi kin ym ïohi. Namar ki long thik kumne u khun ba ar. Kin ym ïoh ka hima ka jong U Blei. Kin ym ïoh da lei lei ruh. Ki shu ong hooid hynrei khlem da leh. Hynrei ïa kita keiñ ki bym treh, hynrei hadien kiba ki kylla ba mut, ngin ïohi ïa ki ha ka hima ka jong U Blei, ki nuti. Kiba ka pyrthei ka la kynshi kynsha, ka pyrthei ka ibeiñ, kita kin don ha bneng. Namar ki wan sha ka jingkylla ka mut. Kita ki officer kiba heh, lane ki minister kiba la bam club, kiba la bam, la leh ki kam kiba shyrkhei shyrkhei. Ym dei tang kata ki kam kiba poh ki jong ki, bym don ba tip mano mano, ki tip tang ma ki bad tang U Blei. Hynrei haba ki ki kylla kaba mut shisha, ma ki kin ïoh ïa ka bneng. Te dei tang kwah ban ong ïa phi kane ka sngi kaba mynta, wat nym long kum uta u khun uba ar. Hynrei to long phi keiñ kum uta u khun uba nyngkong. Kylla kaba mut. Trei ïa ka kam ka jong U Blei. U Blei u khot ïa phi kane ka sngi ïa kaba phin trei ïa ka kam ka jong u. U khot ïa phi, u ong wan ngan ïa partner bad phi. U khot ba phin trei. Kaba nyngkong ka long ba U Trai u khot ïa phi ban trei. Kaba ar, U Blei u khot ïa phi ba phin kren ïa ka ktien ka jong U Blei. Ka Baibl ka ïathuh ïa ngi, lada ngi pule na u Esekiel ka lynnong kaba 3, ka dkhot kaba nyngkong. U la ong ruh ha nga, ko khun u briew, to bam ïa kata kaba me ïoh. To bam ïa kane ka kotkli. To khie ruh, to kren ha ka ïing Israel. Kane ka long ka kyntien kaba U Trai u ong to bam ïa kata ka kotkli. Nga kwah ban ong ïa phi kane ka sngi ba U Trai u kwah ïa phi ba phin kren ïa ka ktien ka jong U Blei. Bad haba phin kren ïa ka ktien ka jong U Blei, phi hap ban bam ïa ka ktien ka jong U Blei. Te dei tang ka donkam ïa phi phin bam lyndet ïa ka ktien ka jong U Blei, ba phin pule ïa ka ktien, ba phin kynmaw ïa ka ktien, ba ka ktien kan dap hapoh ka dohnud ka jong phi. Lada phi trei khlem ka ktien kam nym don jingmut. Lada phi shu ïathuh lypa, lane phi shu kren ïa kine kitai khyndiat khynsoit nangne nangtai, kan ym ïarap eh ïa phi. Hynrei haba phi trei, kynmaw ba phi hap bam ïa kane ka kotkli, phi hap ban bam ïa kane ka ktien ka jong U Blei, khnang ba phi lah ban kren ïa ka ktien ka jong U Blei. Ngi pule ruh kane ka dkhot kaba 4 ka ong, ba u la ong ha nga, ko khun u briew, to khie leit, leit ma me sha ka ïing Israel, to kren ruh da ka ktien jong nga ha ki. To kren ruh ha ki da kaei? Da ka ktien ka jong nga. Te dei tang lada phi ïohsngew ïa ka jingïalap ha kine ki sngi, lada phi la don lypa ïa ka ktien ka jong U Blei, phin ym shah ïalam bakla. Namar ki bun palat ki nongïalap sngew kumba ki ïalap ïa kaba dei. Phin ym lah ban judge, phin ym lah keiñ ban pynïapher lymda phi don ïa ka ktien ka jong U Blei. Teng teng phin ym lah ban sngewthuh kano kaba dei, kano kaba lait. Hynrei haba phi don ïa ka ktien ka jong U Blei, ka ktien jong U Blei kan ïada ïa phi. Bad haba phi don ïa ka ktien ka jong U Blei, phi lah ban ïalap ruh ïa ka ktien ka jong U Blei. Ym dei tang shi dkhot. Bun ki nongïalap ha kine ki sngi ki ïalap tang shi dkhot. Hynrei to ai ba phi phin long kita ki nongïalap. Namar ka ktien ka jong U Blei, khyndiat nangne, khyndiat nangtai. Ka hukum pa ka hukum, u lain pa u lain, khyndiat nangne, khyndiat nangtai, ong ka ktien ka jong U Blei. Te dei tang ngi hap ban ïalap khyndiat nangne, khyndiat nangtai. Na ka Testament kaba rim ka ong kumno, Testament kaba thymmai ka ong kumno, kumta ter ter. Dei tang ngi hap ban bam ïa kane ka ktien, khnang ba phi lah ban kren ruh ïa kane ka ktien. Ka ktien ka jong U Blei ka ïathuh ïa ngi ruh. Lada ngi pule ka dkhot ba 10 ka ong, nalor kata ruh u la ong ha nga, ko khun u briew, ïa ka ktien jong nga baroh ïa kaba nga kren ha me, to pdiang da la ka dohnud, bad to sngap da ki shkor. To khie ruh, to leit ma me sha kita kiba ha ka jinglong mraw, sha u khun u paidlang jong me keiñ, to kren ruh ha ki, bad to ïathuh ha ki, kumne u ong U Trai U Blei, lada kin sngap lane lada kin ym sngap. U Trai u ong ïa u Esekiel, khie leit kren ïa ka ktien ka jong nga. Bad ym tang kata, nga la kren ha me, bad to pdiang ma me ruh da ka dohnud, bad to sngap ruh da la ki shkor. Pdiang da ka dohnud, sngap da la ki shkor haba U Blei u kren. Bad U Blei u ong, lada phi la sngap, bad phi la shah shkor, bad phi la pdiang ka dohnud ka jong phi, ka la neh sbak ka dohnud jong phi, kata keiñ kaba phi phin leit kren, ïa kata keiñ phin leit rah, ïa kata keiñ kaba phin leit pynsngew sha kita keiñ ki briew. Ki sngap ne kim sngap kam pher. Teng teng ngi ruh ngi ïalap nangne man la ka sngi, ngam tip mano ba sngap, ngam tip mano bym sngap. Hynrei U Trai u ong ban kren, ngi kren. Namar nga la ïohsngew ïa ka ktien ka jong U Blei da la ki shkor, ba nga la pdiang ïa ka ktien na ka dohnud. Te daw ngin pynsngew, bad ïa pynsngew, ngam tip phi ngiah ne phim ngiah, hynrei nga kren ïa kane ka ktien ka jong U Blei man la ka sngi. Bad nga ainguh ïa U Blei ba don shibun na pdeng jong phi, phi sngap, phi ïeit ïa ka ktien ka jong U Blei. Bad nga ainguh ïa phi ruh ki bym sngap, namar ha kawei ka sngi ruh phin sa sngap ïa ka ktien ka jong U Blei. Bad nga ngeit U Trai un kyrkhu ïa phi. U Blei u khot ban trei, kaba ar u khot ban kren. Bad ka point kaba lai ka long ba U Trai u khot ïa phi ban ïalap ïa ka gospel. Lada ngi pule u Markos lynnong 13, dkhot 34, ka ktien ka jong U Blei ka ong kumne: Namar U Khun u briew u long kum u briew uba leit jingleit sha kawei pat ka ri, uba la ïeh noh noh ïa la ka ïing, ba u la ai ïa ka ha la ki shakri ïa ka bor, ha uwei uwei ruh ïa la ka kam la ka jong ka jong, ba u la hukum ruh ïa u nongap jingkhang ban sharai. U Jisu u ong, U Khun u briew u long kumta, u briew uba leit jingleit sha kawei pat ka ri. Hooid, U Trai u la wan shane ka khyndew. Bad hadien ba u la ïap, lai sngi u la mihpat. 40 sngi hadien ka jingmihpat jong u, u la kiew noh sha bneng. U la leit sha kata ka ri ban pynkhreh ka jaka na ka bynta jong ngi. Bad un sa wan pat. Hynrei katba u dang leit sha kata ka jingleit, um shym la leit kumto, hynrei u la ai ka bor ïa kita ki shakri ka jong u. Bad dei hangta ka ktien jong U Blei ka ong hangne, ba u la ïeh noh ïa la ka ïing, ba u la ai ha la ki shakri ka bor, ha uwei uwei ruh ïa ka kam la ka jong ka jong, ba u la hukum ruh ïa u nongap jingkhang ban sharai. U la ai ka bor ha ki shakri ka jong u. U ong khie leit ïalap ïa ka gospel sha ki bynriew baroh. Bad u ong nga la ïoh pdiang ka bor. Ka bor ba ha bneng khyndew la ai nga, kumta nga ai ha phi, khie leit ban ïalap ïa kane ka gospel. Ka jingïalap kam da dei eh tang ban shu ïalap da ka ktien. Hynrei ka jingïalap kaba don ruh bad ka bor. Ba ki don ruh kita ki dak ki shin kiba bud ruh ha kata ka jingïalap. Bad haba la ïalap, kiba dkoh ki ïaid, kiba matlah ki peit, kiba pang ki ïoh khiah, kiba ïoh ïa ka jingpang kiba ha rukom ki ïoh jingkhiah. Bad kita kiba shah teh shah khum ha ka bor jong bymman, kita ki ïoh jingpyllait, kita kiba matlah ba kynja mynsiem, kita ki ïoh khiah. Bad haba la ïalap ïa kane ka gospel, ka bud ruh bad kita ki dak ki shin. Ka pynpaw ruh ba ka don ka bor. Namar ka ktien ka jong U Blei kan mih noh khlem ka bor, ong ka ktien ka jong U Blei. Te dei ta u khot ïa ngi. Shuwa ba un wan, u ai ha ngi ïa kata ka bor, bad u ai ïa phi ruh ïa kata ka bor ban ïalap ïa ka gospel, ban ïalap ïa kane ka ktien jong ka jingpynim. Kaba nyngkong ka long, to trei ïa ka kam, kaba ar khie leit, to kren ïa ka ktien, bad kaba lai u ong khie leit ban ïalap ïa ka gospel. Ïalap. Ïalap ïa lade, ïalap ïa kiwei, ïalap kat haba don. Ïalap ïa kane ka kyrteng ka jong U Jisu. Ïalap ïa kaei kaba U Blei u la leh ha ka jingim ka jong phi. Ïalap ïa kata ka testimony. Ïalap ïa kata keiñ kaba phi la ïashem. Ïalap ïa kata kaba phi da sngewthuh. Ïalap ïa kata kaba phi mad. Kata ka dei a very powerful testimony. Ka dei beit kata ka jingïalap ka jong phi ïa kaei kaba phi la mad. U Trai un kyrkhu ïa phi. Ba nga kwah phin da mad shisha ïa U Trai, khnang ba phi lah ban ïalap keiñ ïa une U Jisu Khrist ba phi da mad da lade. U Trai u khot ïa phi ha kane ka sngi kaba mynta ba phin long kita keiñ kiba trei ïa ka kam ka jong U Blei. Ym dei kiba im arsap, hynrei kiba leh shisha ïa ka mon ka jong U Blei. Kaba ar u khot ïa ngi ba ngin kren, ba ngin ïohsngew, ngin bam ïa kane ka ktien. Bad ngin ïohsngew, ngin pdiang ha ka dohnud, ngin ïohsngew ïa ki shkor. Kaba lai, u la ai ha ngi ruh kane ka kam kum kita ki shakri. Bad u la ai ha ngi kata ka bor ruh ban ïalap ïa ka gospel. Kane ka dei ka kamram kaba U Trai u la ai ha ngi. Ba u la buh ruh ïa uta u nongap jingkhang, ïa uta u angel, ïa kaba u plie ka jingkhang, ba u lah ban khang ïa kata ka jingkhang. Bad dei kata ka por ka dang plie, ka jingkhang ka dang plie na ka bynta jong ngi, ïa kaba ngin ïoh ban ïalap ïa ka gospel. U Trai un kyrkhu ïa phi. Bad to shim khia ïa kane ka khubor, U Trai u la khot ïa phi ba phin long u nongtrei, u nongkren, bad u nongïalap ïa ka gospel. To ngin ïa duwai ha kane ka por kaba mynta. Trai, ainguh ïa me ko Pa ha kane ka por kaba kordor. Ïoh ban kren ïa ka ktien ka jong me Trai. Ai ba kane ka ktien ka jong me Trai kan long ka jingkyrkhu ïa kiwei pa kiwei kiba sngap ko Trai. Nga da duwai, nga da kyrkhu ïa ki khun ki jong me A Blei, ba kin long kumta u khun uba nyngkong. Hooid, ki la kyntait baroh shi katta, hynrei Trai mynta ki pdiang bad kin leit ko Kynrad Trai ban trei ka kam ka jong me. Trai, nga da duwai men ai ka bor ïa ki khun ki jamer ba kin kren ïa ka ktien kumba la ai bor ha u Ezekiel. Bad Trai, ba kin bam ïa ka ktien ka jong me ko Trai. Ba kin da lah, ba kin da kynmaw ïa ka ktien ka jong me A Blei. Ba kin da sngewthuh ïa ka ktien ka jong me. Bad Trai, ba kin long ruh kumta ki shakri ko Trai, kiba shakri ruh da ka bor bad da ka jingpynsleh ka jong me ko Trai. Nga duwai, nga kyrkhu ïa ki khun jong me. Ym don uwei ruh na pdeng jong ki u bym ler kam, hynrei ki baroh kiban long ko Trai ka jingmyntoi, kiba trei da ka jingshitrhem, kiba trei da ka jingpynsleh ka jong U Mynsiem Bakhuid. Nga da duwai, nga da kyrkhu ïa ki khun jong me Trai, men pyndap ïa ki da ka bor kaba thymmai, pynkyndit ïa ki ko Trai, rah ïa ka mynsiem ka jong ki ko Trai, ba nga ngeit men pynïeng ïa ki namar ka burom ka jong me A Blei. Ka lyngkha ka byrlieh ki nongtrei ki khyndiat me la khot ïa kine ha kane ka sngi. Nga duwai, nga kyrkhu ïa ki ko Trai. Ha ka kyrteng ka jong U Jisu Nongpynim. Amen bad amen. U Trai u khot ïa phi ba phin long ki nongphla ïa ka gospel. Kata ka dei ka jingtrei kaba khraw tam kaba U Blei u ai ïa phi ba phi phin trei. Phi don la ka jong ki kam kiba kynja doh, hynrei ka kam kaba kongsan eh ka dei ka kam jong ka gospel. U Trai un kyrkhu ïa phi. Khublei shibun. Amen.